Unoy alam kaliang persya u Dr. Mukul sangma ula kentui ki pulit bakin mudui ejahar persya ya u MLA Barim u Istamur Mominen halor ke jingpen priang ya ka video wala ring haka kendai trek leber kabala keno baki don ki jingkeren pensyet ki bala ban aiding hapadeng ke jingya kenat kabami na ke jingishim benta ki bomdai riulum haka election GHADC. Haka ejahar bala mudui ha Pulbari Police Station haka shpo trek leber. Mukul ubadairu unoyalam ka TMC ula ong balayo I haka video ya umuminen ubadangkran haka jinyalang hadin wa ula syasyo ha pelau ka office u District Commissioner ka West Garo Hills haka tehi kasngi. Mukul ula ong baki jingkran balakran da uni u MLA Barim lekse kala syumi neda ka jingtumu ban pensyet ya ki kato kat ne ki kenhun bat banwan ra ka jingki wen hapdeng ki kenhun hapo katany. Uni Menteri Rang Ba Barim ula benrap ba ka video ka bapenmi ya ka kerteng jong u bat arngut ki wepan ka ong bakila ai jing menjur ya ka jing tap kerteng umuminen bat ka jingishim benta jong ki bom de ki riulum kamlong ka bashisha bat ya ka ba ula kentaj mardor. Ula ong bakum unong syakri pat ba kate ka jingkam kalak ban aiding bat wanra ka jingbu syun persya ya u bat ka balak ban lam sya ka jingle iki kam beman da ka weke kenhun jai benriu persya ya ka wepan. Haka bekut artat jong ka jingkran haka di ka video ka kerteng jong ubasoy harum nalor ki arngut kinong mi khmat pat ba kila syak pen mi haka rukom kum ki bala ai jing menjur na ka benta ka jing tap kerteng jong u Istamur Mominen ka ba mudru ya ka jing menjur ya ka jing shim benta jong ki bom day ki riulum haka election district council ka bom sham day ka jing shisha namar kampat judon setia kanu ka jing keren ne ka jing menjur da upasoy kerteng lani da kinong mi khman ki balabu ong umukul. Watla na ki video bala pensap riang kim sham ladon kino kidur ne video ki bakershan ya ki sakhi ya mentahi ban pen I ya ke jing he jong ke jing lumpai ba henry lapau shai na ki sur ki bami ba ka jing don jong ka kenhun ki bayalum ki long palat ya ke shpongun og umukul haba kentu ki pulet ban le kat kum ke kendon shispa khandai puar shispa khandai punriu laispa san phulai bat san punyo jong ka bharatiya nyaya sanhita lani ki we ki kendon bala shim bala dei baki long ki bayaham.